Katba ka jingpynkhreh ban ïa pynbeit ïa u pud u sam hapdeng ka jylla Meghalaya bad Assam ka dang ïaid shakhmat hapdeng ki Myntri Rangbah u Conrad K Sangma bad u Himanta Biswa Sarma, pynban ki kam buit doh jong ka sorkar Assam ki dang bteng bad ïa kane la sakhi na ka jingleit thombor jong ki ha ka step 26 tarik u Naitung 2021 ha ka shnong Ïongkhuli kaba hap ha ka Raid Marwet da kaba kyndang ïa ki post electric kiba la pynïeng da ka MeECL. Ha kane ka jingwan thombor ki pulit Assam ki paidbah kim shym la shah bad ruh la sakhi ïa ka jingwan ban kyrshan jong u MDC ka Mawhati u Bah Charles Marngar hadien ba ki nongshong shnong ki la pyntip sha u halor kane ka jingjia. Ha ka jingkren bad u Shillong Mail, une u MDC u la leit da ka met bad ban poi ha katei ka jaka ha ka por 2 baje nohphai sngi, u la ïathuh ba u la ïoh ban ïakren bad ki bor pulit ka Assam ban pynsangeh ïa ka jingthmu kyndang ïa ki post electric. U la ïathuh ba u la kylli bad ki la ong ba ki la ïoh ïa ka jingbthah na ka sorkar Assam, wat la kim shym la lah ban sei da ka jingbthah da ki kot ki sla. Na ka liang ka jong u, u la ïathuh ba katba dang ïakren u la shah tan da ka bor ha ki pulit Assam ha ka nongrim ba um dei ban mushlia ïa ka kam jong ki. Nga la poi hangtei pat de, nga ong, nga lap ba kine ki post electric kiba thung na ka liang jong ka MeECL jong ka jylla ka jong ngi. Hooid. Ki don hangtu kumba saw tylli ei kiba la dep ban pynïeng. Te ïa kane nga la kylli bha na kine ki nongtrei jong ngi jong ka MeECL. Ki ong ba ngi la dep ïoh ka order ban pyntrei kane ka kam. Hynrei sngewsih ba mynta ka sngi na ka liang jong ka Government of Assam ki la phah da ki briew jong ka. Bad ba ki don ki mynstep lei lei ki ïathuh ba ki don ki SP haduh lai ngut saw ngut ki SP ki poi. Na ka liang ki ADM, ki ADC, ki magistrate jong ka Assam. Nangta de bad ki police ruh ki wan lai bos saw bos hangne. Te hadien ka jingïakren kumtu, hadien ba nga la poi ma nga, hadien nga la poi nga la phone ïa DC ruh. Ha kata ka por i la don ruh uwei magistrate na ka liang jong ka Government of Meghalaya jong ngi, jong ka District Administration jong ka Ri Bhoi. Te na ka liang jong i magistrate jong ngi i wan ma i plus nangta bad katto katne ki police jong ngi, bad ki don kumba hynñiew ngut phra ngut ki police. Te na ka liang jong i ruh i la pyrshang hi ban ïakren, hynrei nga i ba kam poi shano shano. Te na ka liang jong nga nga sngew pangnud namar balei ba nga la tip shai ba kane ka jaka hi ka dang dei, ka dang hap hi hapoh u pud u sam jong ka Meghalaya. Kam dei ka disputed kein, purely Meghalaya. Te ngi sngewsih pat ka long ba kine ki Assam ki khlieh, ki remove ïa une u post electric bad kim shah. Na ka liang jong nga nga la pyrshang ban ïakren, nga ong ba ai lad ngin ïakren shuwa bad ka high level. Hynrei kim sngap, ki tan pynban ïa nga ruh. Nga la pyrshang ban ym shah ban khlieh une u post namar nga tip shai ba kane ka dang dei hapoh pud sam jong ngi. Mano ba ïalam ïa kine ki pulit Assam? Hato wan kino kino ki heh pulit lane wan ryngkat bad ki magistrate, lada phi lah ban ïathuh? Napoh Assam. Nangta de, ym dei tang uwei u magistrate ruh, ki don bun ngut ki magistrate. Te ha katu ka por nga la kulmar kumtu, ngam tip shuh mano mano ba dei u magistrate, hynrei nga la ïoh hi ban ïakren bad uwei u magistrate hangtu. Te kumba ki ïathuh te ki heh pulit ruh ki don, ki wan mynstep, imat ha ka rang jong kine ki Superintendent of Police ruh ki don kumba lai ngut saw ngut ki wan. Te haduh mynne ruh ki Inspector of Police ki don hangtu kein, ha por ba nga don ma nga. Hooid, hooid. Te lada phi lah ban ïathuh ha ka nongrim aïu pat ki pynskhem ïa lade ban ong ba ki poi sha tu ka jaka ban kam ba ki long trai ïa ka jaka, ha ka nongrim aïu? Dei ba kata na ka liang jong nga nga la ong ïa ki pyni ka order. Pyni ka order ba me ïoh ba men khlieh kine ki post hangne. Te u ong, "No, no, we don't have order." Ngim don ka order da ka court, hynrei ngi la ïoh ka direction pat na ka liang jong ka government ka jong ngi ba ngi hap ban khlieh kine ki post. Kata ka dei ka jubab ka jong ki. Te sngewsih ba ïa nga u lei lei u ong men don authority, ïa u ma me wan tuklar ïa kane ka kam hangne, u ong kumta. Te nga la ïathuh, te na ka liang jong magistrate ruh la ïathuh ba nga dei member jong ka District Council. Te kum member jong ka District Council te nga sngew ba ka dei ka hok ïa nga ba nga ïoh jingtip nga wan. Namar nga tip shai ba kane ka jaka ka dang dei hapoh ka jurisdiction lane ka schedule area jong ka District Council ka jong ngi, Khasi Hills Autonomous District Council. Ngan shim ïa kane kum kawei ka, kane ka kam kaba nga la wan hi da lade mynta ka sngi nga hap ïa ban kynduh ïa i. Te ym dei tang kata, mynne ruh ngan ïathuh ïa phi, haba nga poi hangto nga la call, nga la phone ïa i. Te i ruh i la respond, i la kren ïa nga. Te nangta de, ym dei tang kata, nga la call ruh ïa ki MLA, ki MLA na Jirang ruh nga la call hi, te na ka liang jong i ruh i sa poi ïa. Te nangta de nga la phone ruh, nga la call ruh ïa u Deputy Chief Minister jong ka jylla jong ngi, Bah Prestone Tynsong. Na ka ding ki jingïakren jong nga bad i, na ka liang ka jong i, i ong to to ngin sa pynbeit. Te hadien kata namar ba ka dei hapoh ka area jong ka District Council ka jong ngi, nga la pyntip ruh ïa u CEM ba don burom jong ngi, Bah Tiphaus Chyne. Te na ka liang jong u ruh u la shim khia, te mar mar hi u ong shiphang u la phone biang ïa nga, pyntip ba u la dep ban ïakren bad u Deputy Chief Minister, tang ba kam don ka response. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih, long ym don response ei ei, te tang kumta hi, te na ka liang jong nga ngan hap hi ban rah ïa kane ban ïakren. Ngan sa ai da ka jingthoh officially ruh sha ka state government ka jong ngi bad sha i Deputy Commissioner ruh, haba dei bad kane ka kam.